Maban ay biang ingin ke jing hikai ke balang ke ketien ke jong Blei. Ke badan bor ke balaban yalamingi mangin sngot horu. Ya ke rukam haga jing syakuri ke jongi utrai. Kani ke bangan sekeren mentai sengi nganut banong kedai ke wain na kiba dan kam tam haga jing yai lenti ke jongi baru Blei. Nadu nang ni naga Kynduh hadu bangin dia poi sebenang. Kata kedai ke bangan kuangan keren mentai sengi. Namar ngadan man keren ni ke jing hikai. Kabang shim na kitab AMOS. Ngan pulefi na kitab AMOS kalanang ke besaw. Ngan pule na dukhat ke bakhatar. Keketian ke jauh Blei ke ongi gini keketian. Sengap ngan pule. Kitab AMOS kalanang ke besaw. Ngan pule na dukhat ke bakhatar. Blei kuren kumni ke jaj bin Israel wong. Namar kata kumni ngan le ya me ko Israel. Bat namar bangan le ya ke ne hame. Tukre ban ya Kynduh bat Blei jong me ko Israel. Kani ngari keketian ke bau Blei kuren ke jaj bin Israel. Henry ngah gani ke por nga kuangan wanra ye gani ke ketian. Syaga jingem jangaba jangfi ba chafi baro iba yo sngo ya gani ke jingkren kabangan ai chafi hagani ke por. Fi hagani ke lenong hagani ke dukhat. Nganom kren ke kitab AMOS mendai ke singin re nga shishim tangi gani ke dukhat. Bat gani ke dukhat kadai kabadon kam bangin perkhat ba ke jingem jingi. Namar hagani ke dukhat ke Bible kong Blei wang to Pynkhreh bangan ya Kynduh bat me ko Israel. Kata keketian kedai ke banga nganut ban ong kedai ke bakit jingmut kedai ke bangi haban perkhat bah bamanga bat mafi ni don kam ya kaban sngaut tho janai nagani keketian ke jong Blei ya gani keketian na magani keketian kedai ke badon kam nga krane fi ke badon na yeng ke yo sngaut lang bagani ke jing sawah gani ke poling bagani ke YouTube kat bapidang pet ya gani ke channel gani ke por nga kwa bapin pelet jingmut abang apuli gani ke khot bat abangan sekren ka na mga kwangan ong ifikum ni kabangan keren mentai ke singi kedai syafang ki katu kat ni ki jaka singap ha syafang ki katu kat ni ki jaka ki bangabat mafi ni don kam ban ya Kynduh baru Blei laning imla ya laj na kita ki jaka haga bangi hap ban ya Kynduh yu Blei ha kita ki rukom ki beper but day na kita ke down na kita na ni ke jaka nga kwangan keren ni fi ba pinsngau to bagani ke ktian ke bo Blei keren ke jat min Israel habu ong Tukre ban ya Kynduh baru Blei jong me ngakwa ngan ai kertang ini ke jingkren jong aman tagi sengi Pynkhreh ban ya Kynduh baru Blei katakan ke kertang jong ni ke jingkren kabangadan ban ai sipi mentagi sengi Pynkhreh ban ya Kynduh baru Blei kadai ke basngau hagawai ke liang kadan ke kemen ni ki waipat ki brio kadai ke basngau maya ki waipat ru ki brio Namar ban ya Kynduh yo Blei. Ni don kam ya kaban perkhat bah haga jingem jang aba jangfi. Ngan peni fi menagi sengi ba uwei pa wei brio. Mapila ni mga uwei pa wei laban lay pareng na udkhar na ukhasi na udoyong na udoli na ubakumno. Uwei pa wei brio uhab ban ya Kynduh yo Blei haga jingem. Baday na kita kadaw syai ka bangan poy syata. Ngakwangan penifi na gani kektian ke jauh Blei. Baka don kam hadu kata-kata kani ke banga kran ifi menagi sengi. Balai ngong ke deke don kam hadu kata-kata. Na mga kwangan kran syapang ke jingi Kynduh. Kaba ningkong ke jauh brio baru Blei. Bat ngan penifi ke jingi Kynduh. Kaba ar ke jauh brio baru Blei. Bat ngan peniru ya ke jingi Kynduh. Kaba khaddo ke jauh brio baru Blei. But day na kita kadaw nga kwangan panifi kini ki lightly ki jaka ki bangaban mafingi hap ban ya Kynduh yo Blei. But laban ong lanang iklami Kynduh ya kini ki artli ki jaka ngino me Kynduh ya kini ki jaka ka bakhatdo baru Blei. But day na kita kadaw nga kwangan panifi na kini ki Bible ngan kranifi bakat kum na kini ki ktian ka jauh Blei ngayo i bau Blei ukwa palat ban ya Kynduh baru brio. Ngakwangan ong ifiya kini kapora mga krani ka jingi Kynduh ngam kran to ko bisi Kynduh Blei malumala nga krani kita ka jingi syam ka jong ubrio baru Blei
Kataka jingeh Kynduh, kataka jingeh Sham, kaba ngalangan ong kataka hagaktin English, kataka real encounter, lani kataka jingeh Sham, kajingeh Sham Blei kaba shisha, kajong wipe away, ngakwangan kalivia gani gapor, shwai ka mga niya chikaman, lesi pi shonga katugo jaka, don na preng jopi pim singal tau, yaga jingeh, don na preng jopi, lesi hadu mentagi skipila long kristan, nepi empat long kristan, nepi perkhat unutau Blei, lesi haganuguru komu jisu Shillong beshisha kay kita ka jingeh day ka babalu Blei pim singal to tao ka daw ka day na mapiklem singal to yakani ka jing shisha ba ka baningkong tam ka bangaban mapingitan ka magani ka pertay ka day wat nala na khayang isya ka nga pertay wala lang itan na kinyam kirukom ka jingi haray ka baningkong tam ka bangakwangan kren managasngi ka day bangaban mapingitan kam bani shamyo Blei haga jingem jingi shisian hagani ka jingem shwai ka bangini Kynduh yaki wipa ka jingeh Kynduh Blei hadian abot fi day na katadaw ngan panifi naga Bible lesi manum slam ngan panifi naga kitab Exodus lalapin puli naga kitab Exodus yaw way brio tao de Moses lesi ngan aljingi kaya pi kindiat nang ni pi puli yung Moses Blei udan ke plan ni ke jingem jauh nado badang kha udai bai kha ke por ka ba ke jingeh ka ba uparo pa peniap lut yiki khulung ya ka ban peniap lut yiki khulung shinrang baro jong ke Hebrew namaru shep tiang bagila nang roi but Moses la khayu ka ba kumu ta ke por and right ke jing start ke jong Blei ke kemi bat ke men jong u ke la pen thau ke shang bat ke la plat yu apa wa and right Blei nama budan plan ngan itu ipi ulai alam ya ke ni ke shang ha ka ba unit poi ban shaga yings im ko jong paro bat la shimi u ko mu khon jong paro bat la pen happen sani u haga yings im wat la dau don ka ta jing singo thu na ke keme handrai new bri pat singo thu su thau wala dau tip budai na ke judgment Israel handrai singo thu su thau haga we ke ski u yele persha ye ki tuki judgment Egypt ki pamut ban penjen jar ye ki mrau Hebrew handrai hadian bala banai ngene bau puniap bat nang ta de kalami ngene ke bat nang tade ula shep tiang ula haban panio yala di shariklau but abu shonga geriklau pi pulin ke Bible ndabu shonga geriklau tin ke jong Blei ang South Post na mu shonga geriklau but ndapi pulin ke Bible ndaw Blei u kwa ya ka ban penal kamino brio ngasngot nat ba hak kitab Exodus la pin puli kitab Exodus kala na ka balain ur khat ka beningkong ka angkum ne skap ngan puli u Moses udang up ye ka kunhon u Jethro u krau u thau kurim jangu u ba ulindo kari Midian ba ula yalami ka kunhon chalendat ka riklau ba ula wan cha ulumu Blei sha horab ken baru angel try ula mi pa wa u ka thle ding na prenga laulen nong te ula khmi bala khmi ka ta laulen nong kala ing de ding na ka ta laulen nong kam ing do no u Moses ula ang ngan pai ker pang mentaban khmi yagani ke jing ipau bakrau nakabalay baka laulan nang kam ingdo no temen bau try ula yo ibo ula pai ker pang ban jinga u Blei ula khat yu na pedeng ka laulan nang bau dang ko Moses u te ula to wang khmi manga te ula ang wat wala jan chane to the lot no igi juti jong me na lagi slajat na baka ta jaka haga ba me yang kalong ka ba kintang uru ula ang ngalong mga u Blei ku pa jome u Blei Abraham u Blei Isaac but u Blei Jacob de but Moses ula buri elaga khamat nabaula shep tiang ban khmi yo Blei compare wala do Moses udah naga plan Blei compare wala do Moses ula yem na do badangret compare wala na mentau Moses ula shong la saupo snema geriklau kabau Blei habau kwa ia kaban yalam yu ni brio baun kelalong brio bakrau kaba ngayo inang ni gadai bahaba Moses uyat gitu geriklau uyo i gitu lau bniap kaba ing but haba ki dieng ki klem ing rega ding game but Moses ulet pet gitu ka ding but udah mut bandrung to apa ka ding handrai napa ka lawa ding uyo sngawi ka sur kaba khat pen ban ni ka kerteng ka jango bawang ngadai mga Blei Abraham ngadai mga Blei jango Isaac ba ngadai Blei jango Jacob but udah ang yo Moses lau no igitu ki juti ki jamena ki slajat namar ka ni ka jaka ka ba mayang ka ni ka ba kintang fi ka ta ka ni ka ba ngakwangan kran pi ka ni ka por lada pi kwa ban yat banu Blei ha ka ni ka jingem ba pin pai shi ka thong jang ka jingem
Lala pi kwa ya ka banyo I bau Blei un penan kami ke jing ke jong fi pi habban sngo to bau Blei la ban chu khat yo brio wala no day ba mi na ka jat Hebrew wala no day ba kirpang khmat jong Blei pen ban wei po wei brio u habban don ke encounter lani ke ta jing shem ke shisha ba Blei ngayo I don shibon ke brio ke bam sngo to igene fi yo Moses ang ne u let che ke lau briap bat nda habau ya Kynduh bat u Blei kani ke encounter kani ke jing shem Blei kaban ningkong ke jong Moses nakatagataw nga kwanga nang ifi nda habaw ya Samuel Blei hakatu ka law lendang ka ba ing ngani thui pindo Blei kurani u kawai ka ba Blei pa le ka dei like you duty ngani ka kran japang jing kwa ka jo Blei yo Moses ba dei ban like you ka to ka jing ya lenti ka jong ko barim ba uns dang ka jing ya lenti ka ba thamai nga kwanga nang ifi ngani ka por dan shibon ba ki brio ki ba kwa man shakri Blei dan shibon ki bala shakriru dan shibon ki ba shimme ka kamu Blei lani ki bamot baniat baru Blei ki badana ki niam ki rukam ki badana ki balang ki jing shakri ki babon henry ki ba khlem ya Kynduh Blei shisin haga jingem lada pimpat ya Kynduh Blei haga jingem lada kampat don kita ka encounter ka ba shisha badu Blei haga jingem nganon banong kampat don setia ka ba itho ipi haga hima ka jo Blei ngakwa agni ka pa mga nakren bahay kita khnang ba pinsngo to ba Moses haga ni gisngi wat lada sngo to lot ek henry minta ga de sngi kabaula ya Kynduh yo Blei ha jingem go jaw but minta usngel tho pleng o Blei dan pleng o Blei de shisha pleng o de Blei o tip yo de kerteng but yo Blei ha gni sngi o de shepting man kmi o de tep ma po madan ka Bible kong o Moses o la buri ela khmat gamat o tap la khmat not pet show yo Blei but ka Bible kong o la shepting yo Blei fika ta ga jinx dang ka mga kwangan krani pi baro ki ba yo sngo ini ka tien ga jo Blei la da pide nong ya lama po jing shekri na pide tang ki riu pa ba la pide na kano niam na pide na kano jing shekri ngam kenya gata ka mga kwangan kran da gisgi gade pila ji shamne am yo Blei pila ji Kynduh ne am yo Blei shi se na ga jingem but ba ga jing Kynduh ga jong pi yo Blei ka pelong ye pi ba pin like ye ga duty haba krani ka duty gamat ba pikram yat shu kum to ka ba yat menshua ba pinum lang shu kum ju lang menshua ba kadan ka jing kla ka jing lang jing em jang pi ba pi sngo to ba new Blei ude ba khot ude Blei ba kentang ude Blei ba janai ude Blei ba dan ka plan le ka jing em ka jang pi ngai ngo yu Blei ba dan ka brio ki ba shakri utrai ki ba pli ki yat ka jing em ka lang ko mari klau ngatip dan shibon ki brio ki parlok ki brio nadu menshua do menta wat ya ka jing em la jang nga krani ngene ngalayat ko mariklau ngam sngo tho lo Blei dan ne dan ngam de sngo tho bah gitu ki snam nga sngo ko manong shwa jong snam khat khandai spa praponyo ngam tip lo tau Blei dei shishane em teng teng nga set perkhat ba kani ke jing Jowai kani ke jing let jing sang shu perkhat ba kalong tang ke ek balong tang ka ba shiale bot rukam brio teng teng ngam junget shu ka dan ne em ta ka beneng ngam na nget shu wat ka dan ne em ta ka dujok dan shibon ki brio ki bakum ta ki gisngi ki ba shakri Blei Jowai malumala shuya msutu tau Balei ngali tu ipi ka ka banga shai mga yo Blei gade nadu gisngi ka banga ye Kynduh Blei gajing nda ha banga ye Samuel Blei de hangtang sa sngoto pleng u jisu udon shisha pleng u pen kya shisha gajing pangjonga pleng u dei shisha Blei u badon ban pet yingin nadu badang pun hadu banda longkum ne bat nga kwa nga nong ifi dei Blei u banga feel nga yo snow yu ka jing ka jo Blei bat nga yo iba ka nigde ka encounter ka jing sham ka ba shisha nga kwa nga nong ifi dei nadu ka sngi banga sham yo Blei banga mat yo Blei ka jing dei ka sngi ka ba pelong ya banga shai ka dar pleng try me don shisha bat me pen kalai ka jing embarok away. Nakatagadaw nga kwangan panifi ba Moses compare law de brio ba plan katno compare law kraw katno nga kwangan ito ipi udan kam man Samuel Blei shisen shua hagajing em ka jaw nga krani fi ba yo sngaw ni gtin ka jaw Blei pet bahaba yo fi klampat Samuel Blei
Pet bayo piklem pat ya Kynduh baru Blei. Pet bayo filet jing sang pimpat ji shem ji senro. Dan preng jong fi pikwa plat ban light naga drugs naga addiction. Dan preng jong fi pikwa ban light naga jing blien besneu ge bobon. Dan preng jong fi pikwa ban yat ge jing em ge job naga jing pang naga jing crow. Nagi ni gitai ge bi le ge jing em ge jong fi. Hande pi yo in de fi yat pi dwaim stop stau tip tau Blei dan cheno kadau baro ge ba piklem experience piklem shem yo Blei shi sen. Ngan ong be kum ni piklem ya Kynduh baru Blei haga jing em ge jingi pimpat ya Kynduh baru Blei. Ngaju ong berobor gini kektien. Singan keren nak kamta jong fi gitu ki bedala preng jing shate haga jing mlien besneo. Ki bala ban ni fi ki ba fim dan jing herman. Mdan jakaban sumari pi man pelait naga jing mlien besneo. Mdan addiction ke bala ngan ong fi mdan ke no ke bala man pelait ye fi naga addiction ke ba pi ngap aga jingem. Ki kenjeri jong addiction ki depression ki to bar khat ki ba pi Kynduh aga jingem ki dai ki ba brio la light ngayo i gane bat nga kwa kan ong fi bar khat ki brio ki ba yat ku magani ga jingem ki dana ga jaka ka ba ki kwa ban light lesi dana peng jong pi yo sngo nga gani ga por lesi pi dana ga jing te mrao ko bon bat ga dana ga jing le jong addiction ga jing em jong pi lesi ga jing pang kala ban ni fi lesi ga jing le jong jing mu khat ki la ban ni fi bat nga kwa kan ong fi pila pa Jowai lesi pila yo ga jing Shillong lesi pila wat ga jing rap bo plain plan re hadu mata ga singi pila persyang re pi kelan pi persyang bat pi ngop singop Balei ngan ong fi ga we ga ktien lada pi klem sham shisha yo Jesus Christ. Lada ka klem don ke jing Kynduh ko beshisha baru Jisu. Finu mi igan dan ke jing kela ke jingem. Finu im dan menuru belaban pelat ye fin na ke tu ke jinglong. Ya ka pop bat ye ke jing mlien besneo. Mdan brio, mdan niam, mdan jing sumar, mdan bala ban pelat yengi. Dei satang lana ma pi ye Kynduh shisha yo Blei ke jingem. Ngakran ngini de ke jing sham da ke jing sngoto. Ngakran ngini de ke bangada mat ha ke jingem. Bat ngayo iu Moses de brio besatar. Moses de brio bamtiang umat banturi ke tu keding. Hendain dah habu yeshem yo Blei ulot igi juti. Bat upenret ila dia khmat jauh Blei. Fitim na ngani tu ifi wepo we brio ubeshem yo Blei. Ngani tu ifi udan gejing sngoret ha gejing em. Sngap ngan pen ifi ha gani gepor. Khnang manum slam. Ngan pen ifi ha gani gejing cha gani gepor. Ndah habu Blei ukhat yo Moses bo unlet chigari Egypt. Bat pelat iki khon Israel Moses uyale uyania baru Blei. Bat nang ta hakawai gepor ngan kren lengkat. Moses uhaban let bat habu let. Ngani tu ifi ndau let uyat ulami nang tiu lau leki kamba ulami nang to bat ulai Kynduh i duriau besau layat hendak ngakwang anong ifi ke jing im jang o kadang dana ke jaka ke badang dana preng ke jing le preng ke jing im kala ke rukom yat tang ba ke jing im jang u kampat ke lalut sngap hangan peni ifi kata dei gani ke bang ngakwangan keren ru bam dei ba pini Kynduh Blei tang shi sien ke jing im ngan wan rak nagi brio ke jong Blei mena ke singi ban ngan peni fi baro ki brio jong Blei baro ki brio ke jong Blei ki badana gani ke Bible ki Kynduh Blei mdai tang shi sien ki Kynduh hadu ar hadu lai sien yo Blei ban ngakwa ngan ong fi balada maki ki dai ban Kynduh yo Blei baru Blei yo Kynduh ban ki ngam firung i don kam ya gani ke jing sham ke beshisha yo Blei but people in the Bible now Moses ulayat hagani ke jing yat lenti ke jong the people in the kitab Exodus kalanang ko balai posau sngap ngan puli ke kitab Exodus kalanang ko balai posau Moses Blei u yeshambyang banu khat yu jrang jong lom Sinai ga ba arsin bandau le shong banu Blei paramar wei ki kren ban ngkhwang anong ifi pet ki khmat ga jong Blei ban ngkhwang anong ifi ka taga jing kren ga jong usau po sni sau po met shong ngan shipule lingkat ifi na ke kitab Exodus kalanang ko balai pusau na khat ga ba arpo khandai ngap ngan pule min bau Moses ulawan herna lor lom Sinai bat kita ki al teliki maulen kniap ga jing pla ga ktiu Moses min bau lawan herna to lom Moses shimtep bagas ni khmat jong o kala tingshan ber
kat bau la kren bat te habau Aaron bagi kon Israel baro kila yo Moses hakmi gesni khmat jo kala tingshan ber bat kili shepting banwana chan jo Moses ula khat yiki te Aaron ru bagi pai baro kile wan pai panu baru Moses ula kren baki ndaki kon Israel baro kile wala chan ula hukum yiki yakaba yakita ki baro ibu trai ula la kren hau lum Sinai te kat bau Moses udang kren baki ula bu ige jingka alor ke khmat jo and habau Moses ula lek so de khmat utrai ban kren badu ula weng no te jingka hadu muna mi no te habau la mi no ula kren ki kon Israel yakata ka hukum yo ban ki kon Israel ki la yo ya ka khmat Moses ba ka sni khmat Moses kala ting shan ber te Moses ula bu pat yakata ka jingka halor la ki khmat hadu muna lek no apo ban kren badu ngakwa pinio ene ka jingi kai haga jingi Kynduh Blei ka baning kong jong Moses upen kelai ki kon Israel bikin light naga jing long rau yalam ki shagari klau andre haga jingi sham ka ba arga jong Moses haulum Sinai ndau mi naga jaka ka bu shong markhmat baru Blei ka uklem pelacu ki kon Israel andre no shong baru Blei ka jing shong ban pelut por baru Blei ka klem de tip ngasngot na iktien baka Bible kong Moses shim tip baka khmat jong ka pernai ka reflection ka tu ka jing taba jong ka buram Blei kayo ban pinkala dori ka dur ka jong Moses ban Moses uklem tip baka dur jong ka palang da ka buram Blei ban daw hierno lom Sinai ki kon Israel ki haban kai ki khmat jong ki ban Aaron bagi kon Israel lagi pet yo Moses ki lingo bagi yo ka khmat jong ka pernai kan hado bau ka da ka jan ni ka khmat jong ndaw yakran pi ngakwa nganong ifia kani kapor hagaba ningkong Moses uya Kynduh hangto halor jong ulum horep bani Kynduh baru Blei ka khmat jong ka klem kala ka rukom ya tang baga khmat ka klem kala Andre haka jingi Kynduh ka baar Moses shim tip baga khmat jong ka change ka kaladur katakin kini ka banga kwangan kranapi kaya ka jingi Kynduh jong pi baru Blei dan ki bribong ngala IT ngala priang utrai ngala mat ka jing pinem Andre ka dur jong ki ka rukom ya jong ki ka jing long jong ki ka klem kaladur ka reflection jong Blei ka klem penpai ka dur jong ki bakin yoi ka buram jong Blei ka jingim dai na ka daw ngakwangan ong pi ka ni ka por lada pi shakri yo Blei pihaban Pynkhreh bani Kynduh baru Blei nama ka jingi Kynduh Blei ka dega badon kam pihaban ni Kynduh kasien ka baningkong bad pihaban ni Kynduh kasien ka baar namar ha kasien ka baar na ba Moses yo Kynduh yo Blei kadan ka jingkala ha ka dur jong ka jingim ka jaw ngasnotanat ba uklem kaladur da ka ba da tip ka jingkala dur ka wan klem tip ngakwangan ong kita lada fiat baru Blei but pidon ke jing Kynduh Blei malaga por ke jingem ngakwangan ong fi kadan ke jing keladur ke rukom jinget kadan ke rukom keladur ke rukom keren jong fi ke keladur ke rukom sngot jong fi ke keladur ke dur jong fi ke keladur nama ke buram jong Blei ke jing ka jing kya kawan ke jing ke khu ke sedang kawan ke jing keladur ke jing ya lenti ke jong fi baru Blei kata ke de ke ngakwangan pen fi kat bala lingkot nama nganum keren sa tang yo Moses mentagesngi ngapan iki ni arteliki encounter lani arteliki jing Shem ki jong Moses ka baningkong u Shem yo Blei ulat iki juti udan ka jing sngot ho yo Blei hare ha ka jing Shem ka baar u klem tip ba ka khmat jong u ka kaladur ngakwa ba pinum dalang conscious ikata lada fi tip ba fi yat baru Blei ba lada fi don ka encounter ka jing Shem shisha baru Blei ka jing im jong fi kan kaladur ki brio ki yo hi ken yo pe kaladur mdei ba fidale taunang man pen kaladur ilade henry ki brio hi ki ito ipi ba fidan baru Blei ba fidan ke jing Shem go bishisha baru Blei ngakwa kum gata gini gisngi mangan yo ki brio ki bayat baga pertegan yo ngi bangi dan shisha ke jing kaladur bangi da kaladur ha bangi pediang yo Jesus Christ ngi da kaladur ha bangi Shem yo Blei ba ke jing kaladur kamuan tang ba bishia Kynduh shisian ada ke jing kaladur kawan na fi Kynduh arsian laisian bonsian baru Blei ba ngakwa kan pen ifi ningkong nang ni ba Moses u Kynduh baru Blei ar laisian ba Moses kadang ke jing kaladur ngakwa igata
ta bangan keren hagani gapor hato fila ikendu neam baru Blei ngan pen ifi way brio na Bible ubang sngot na lese ngan chupin ikendiat ifi yagani tapi puli na gospel go jong LOUKAS kalanang ko besan ngap ngan puli gani ketien go jong Blei pi puli na gospel go jong LOUKAS kalanang ko besan gani gapor hagabau jisu let chigapung ga Nazareth ban let ban keren ketien go jong Blei na let shim ga liang go jong siman pan ni go liang ban u ai ban u siman urang sat ga jar u klem ngat do khabro shimet but pi puli na gani Bible Blei kwa ban sham baru Petras ada Petras u klem sngot ho igata but ndau payang ni u pan ga liang jong Petras but nda habau Petras u ai ga liang jisu kren na ketien ga jong Blei but no kren chigi pat ba arut jong ga duriau u Petras u ngap udang sat ga jar udang ga jaka ka badu jingerman udang ga jaka ka bam sngot hau namaru klem ngat dokha berot shimer u yele shitom u klem ngat but ga Bible kong ndau la kren tien ga jong Blei ka ta yu ni brio but ngani tu ipin ndau la dep kren jisu hier jeng kau u ai ga ketien ga ba kham uang yu siman gumne uang igini kitien ngap ha ka Bible kong ngap nganda puli ka kitien ga jong try ga gumne lenang ka besan jong LOUKAS khat ga besau gong ondau la wai no ka bekren ula ang hau siman nyat no shaba jlio penhiaru igi jar jong pi banduk ngat siman uli tu ulang ku kenrat ngele le shitam baro shimet ai ru em ngem shimlangan ndai na mar ka kitien jomengan penhiar igi jar fiu I nda habau kongu igi ben penhiar igi jar ungat igi dokha kada do ba umla ban mudur na shiteng sngi ungat igi dokha ki parlok jong uru ki yolang igi dokha bandala ngat igi dokha upaya gerengkau na upaya igi dokha upaya yu jisu upaya igi dokha upaya yu jisu kadang ke jing kta igi dok non jong people in the Bible siman Petras ula yu iya gane ula dem krop lagi khot siyo au jisu but ula ong kelet no nanga na bangalong ubrio uba pop atrai ngakwang anong ifi kanega dega jingeh Kynduh ka beningkong ko jong Petras yo Jesus Christ uway pa way brio ubay Kynduh yo Blei u yo ibet yala ka jong pop baru tip yala di budai brio pop fi ka taka dega bang kwang an ong fi ngani ka par baladak fi klem Kynduh si sian ningkong baru Blei pinum tip ila dia berpidana ke pop dan ke beriu ke besu tip sengi na do dangka hebet kum to ikum mamjule akairu nak takadau kim tip ban Kynduh Blei ban kala ka bamat kadai ka bama kata mangin syakri u Blei ladang iklem dai Kynduh u Blei ga rukam ka badai fiu yang nen do Petras udan nang nem dai bule pop Andai wanang ni udan kam dokha ndau yo iki kamba pipuli na ka Bible ndau shame iki kamba yo iki dokha ba ngat adien bu kongo ye ketien ka bau jisu ong kawan ra ye ka jing klah ka jing em jo fi yo I hang ne o jisu klam ya lap yo handre yu shule kamba yo nda habau Petras u pet yo jisu kadan ka jing klah ka jing em ka jing unama Balei u brio ba ye Kynduh yo jisu ha ka jing em jo o shisen un klah bet na ka jing lang ka berem Petras uday ba em ka jing em ka bamlang lesi nganon banang uday nong tong dok khau ba ka jing em jo ka balang raf ka ktien ka balang raf ka rukom em ka balang raf handai ndau bo ye Kynduh jo jisu yo I ka kamba ka kta ba u dem kho sio pa u siap but u ong yo jisu kelet no nanga ku try na ba ngade brio ba pop nga aingo yo Blei ba ka ta de jing ye Kynduh ka ba ningkong tam ka jong Petras yo jisu but dain daw le ye Kynduh ba bu sngot ho ye pop ba u jisu so ong yo Petras melong nong tong dokha na do man ta ka skim men long nong tong brio u pa no yo ba un bot yo jisu but u Petras unot man e yu pa ye liang ka kam ka jam u bot you try walit bot you try la na biklem pat ye Kynduh badu what you let jing sang shi shakri you Blei shi sngot na tang na marba pi pendap iki kam niam ba pi shi sngot na menang ngala shi menta kumta ngala keren program kumta ngala le kumta dan ki brio ki bisu he kumta shu lapmet kumta shu kot hakata ka rukom long nga khwang ani tu pi pinyo I kadan ka jing per ba ki brio ki bala da ye Kynduh Blei shi se na ka jing
Nakatagadaw nga kwangan panifi Moses wi Kynduh jisen hadian wi Kynduh Blei biang si jisen kacing Kynduh Blei jong Moses ka penkalayu nega jing Kynduh Blei ka baar ka penkalalot ega dur ga jong kaniga nega jing ja ka bang kren menta singi kada yo ni sunran over ningkong jong jisu bo jisu khadio wi Kynduh baru jisu ka nega pung Nazareth but ka jing Kynduh badai bo Blei kwa ega ban khadio but unumla ban bot la da uklempat dem khosio banong try a Blei nga dai brio pop nga kwa ifia ga nega pop ba pinso to ega ta ba pinum shu bot you try banum shu let jing sang klem the snow to ba pila de shem shi sha you try ban ngai ngo you Blei habang a puli gini ki ngayo I kadan ka ega kraw ha gani ka tin ga job Blei Playing try get don't come your way for way bro you can do you try for you Petrus no you can do ula boat you trying and chukranding cut igani nda ula boat you try people in the Bible nda ula boat you Jesus Christ nda ula boat ula ya PUE udana playing jing bakla gi bobon playing jing duna gi bobon but ula boat you hadu get semani yot here but people in the Bible playing jing le jing pen shoy urung lang balu try get semani boat you Jesus usasa narfna but people in the Bible singap ha tien ge jong Blei ka ang ini gi tien nda hadien bo Jesus shasa narfna u Petrus nda haba u yad but hadien begitu ke kan take ke likong ngai thu e me mer me de lembat u len you Jesus but hadien to u kla ka pamot u linyar paisho Blei babi bo len you try and hadien bo Jesus shasa narfna but hadien bo Jesus yapno but hadien bala tap you u Petrus udah lagi cakap ka balang desperate uang iki parasan ran ngan net no shit duriau ngan simbiang iki kam ke berim jonga ngan lek tong dok khabiang tapi puli gani finlap naga gospel ke jong EKSODOS ngap ngan puli gani ke tien ke jong try pi puli naga nong ke baar puwei but pi puli naga Bible ko ang khat ke balai ngap ngan puli ko ang Simon Petrus uang ki ngan lek tong dok khaki ong ru ngingin lek lambat me be kali mi no kali kiu lo liang re ha ta gamit kem shimlangat ru yam but nga kwa nong ifi hangni Petrus Shillong ha ka jaka ka bedu chinkermentam Ulai Hashem, she said, ang tayo ka gospel ka jong LOUKAS, kalang ko besan. Heray minta hadian lai snem lo yad. Upaya ka jaka ka bauda na ka jing artatian. Upaya ka jaka jong ka jing do jing kermen. Upaya ka jaka ka bau angalay pai biang si ka kam ka berim. Balei, namaruni ukunrat ubang abot ngam singal to bahayo. Hagapor bu dang dan nga singaw to ndray man tawla yap balu ang mipat ngam singaw to mipat kumno na Maria ngaw krem yesham bat ngam tebu mipat na em kawan gajing artatin kawan gajing no man sim kawan gajing klumara gajing em kanamot na preng jong fi ang ne kadan gapor le se pila yesham mil try she sen le se dan na preng jong fi pila Kynduh Blei she sen na gajing em But kita kecing Kynduh Blei jom pi shipor ke ikum mapi shiram shipor ikum mapi yai banu Blei ikum mapi pi da nget bahayo Blei pi da iet yo Blei nen da pila yai apa yang kecing Kynduh apa yang kecing sham pila len yo Blei pila yai lait nagaman ke jong Blei pila jingai no Blei but menta pi da naga jaka ka balang klumar but pi her kecing laman sem but pi sngo ko manong ngan pai no naga ni ka babut you try but ngan pai no siya ka juk kam ka barim let's sit down na preng jong piang ni kan bangan keren pi mut ya kaban paino siya ka pertay but ban lek biang si kecing lang kabarim na mga kecing sham jong pi jisen menta pi pay jaka kabam snoto so tao walit klet kani kecing keren jong ka kani bedon kami pi menta kesingi Petrus supaya hangta ula deb Kynduh ngan ong biang sisen ula Kynduh ula dem khot siu ong try ngau pop but u jisu ong nadu menta kesingi an map ka pop ko jame bot yang a ino igaling u bot ndrei ulen you try but menta uday mau bayalami ki wedu ki senran bagin yelet biang si ka kam ka barem uda shong ka liang but ka Bible kong u kwai utong do khabaro shmet but ka way ka khams no si ang negday u Petrus u kremle rancho u shong linkhoit halor jong ka liang fi day hangta nga khwang anong fi habang nga kren ni khubhar habang ang Pynkhreh man Kynduh baru Blei walay mo bang kren may bapin Kynduh Blei ka taga singi ba khado kapag kren man taga singi day pi Kynduh na mi Blei shisin kung may Kynduh Moses kung may Kynduh Petrus but ka jing Kynduh Blei ka batang shisin kampat biang ka jing emjong brio
Kabas ngau si lelai kalong badan ki beri ki besyakri Blei ki khempat ikan do si senru. Khempat ka arsenefi, khempat mali ke jingla ka bomon, pimpat ti kenala la map ne me ke pop ke jongfi, kata ke ba palat lagi ni singi, ngam kwa pini kendo ye ke niam, ngam kwa pini kendo ye ke buram pertai, ngam kwa pini kendo ye ke jingiseng, ngam kwa pini syam shishayo Blei. But people in Anglina Kitin Gajong Blei, what la dao pitra sula yekendo? What la da ula mat yu jisu ula yu iki kamba ula body ula isnem tam. But people in the Bible Kitin Gajong Blei gong. Ndahabo jisu yap, but hadin bu jisu mi pat. What la da kiwan yetu yu bo jisu la mi pat ndre pitra su klem ngej. But ki weru ki sanran ki dana ki jingdo jingerman. But ngani tu ifi ki shong hagaleng. What ye do khabro shmet klem yo. But minta usong ling koy hapleng kejaka kabu ang kabat mat yadap gani gajing em jonga kalakut ngam tip shu shay ngani hay henry ngas ngau buram yo try ngakwapin sngap ha lesi gajing em jong figalang kumta ngas ngau ngu palat yo Jesus Christ bau jisu habau la tip yakani ngakwakanong ifi habau jisu uwan hang ni ngan pani gani fitim na mutrai unum I no iki brio ki Balei Kynduh shisen unwan wat iki wat la dagi don haka jaka ka bano men siem katno tau de try utau de Jesus Christ people in the Bible ngap ngan puli ga Bible ko ngni ti haba kala shai u jisu la yang ringkau puli negal nang ba way ka basau jong IOANNIS kang ti ha ka bala shai jisu la yang ringkau ande kita gi sunran kim shim la tip bo long jisu anagum tau jisu la ang ki ko khnrau pidan ga jingbam ai ke le tho u em u la ang te ki to bread e ga jar chapang gaman jong ga liang te fin su shem ke le bread na magata ti kim la shu ban ring ya ka na mag jingbon ki do kha na magata tau sunran yo bo jisu yo bo jisu u da e u ang o petras u long u try pleng nakum tau siman petras habula yo sngobu long tra ula panpo dala ga jankup nama ula long lungbat bula penno ila dia duriau but people in the Bible usiman petras ulet mare show jisu kanegere ga jinge Kynduh ko baar hadien bau jisu umi pat na ga jingtap ka jingyo iyo jisu sngabangan kran ngene ga tien kendiat ka jingyo iyo jisu ningkong dau petras udang yo iyo jisu dang hakaru kombrio henry hagani gepor ndaw yo iyo jisu u jisu hagani gepor ulakop ye gejinglong Blei hagiwe ki kentien ngan ong u jisu adien bula mi pat na gejing tap ka met jong u kala de badan buram but ndaw yo iyo jisu bo wan jisu adap don lepa gejing bam baradien bagi ya bam u jisu kuliya ke khatsan ka Bible ka angkum ta ba ke bam just step jisu la ang siman petras ko siman ko lu jona me kham it ma me yanga bani kini ule tu wang ku try ho ku try me te banga it me ule tu wang to sai ki kon lang brat jonga laisen u jisu kuliya petras me it yanga Baru Petras haga balai sin ang Bible ulas ngasi bo jisu kuli u me iet yanga uyam wang ku try me tip banga iet jeme rengadan ki jing telat ki bobon try me tip banga iet palat lemen rei hadien me yap hadien me sya sempat hadien bala bishare me hadien me sya sempat bala penram me ngayo I ba me sya san pra ba me yap ngayo I baradien ba me la tep me nganang perkhat lakut ka to na kata ka daw ngam simpoi perkhat ba medang mi pat ba medang im ba me pedang wan wat yanga bat kani ke jing Kynduh ka ba ar ka jong Petras baru jisu ka change sendane ke jing im ka jong pem tep ka tangan ke badon kam nakatagdaw nga sa angin ganigiktiyan ka mga ay kerteng Pynkhreh ba ni Kynduh ba no Blei wala ihun mapiyong ngangala kalapa mo na kituko por husnema khat kandai spa lani khat kandai spa prapeo ne kumta khat kandai spa nyo po kumta ter wali kermen tanga kata kapang kwang anong ifimi na gising gede pidwan kamru ya gani ga baar
Fiu iu Jisu wan Sham yang adien mula mi pan lagu jing tam. Ndah baki Sham Jisu kwa ya ga jing iet no Petros but they hang ni ba ka kta ga donut ga jong Petros bau da yam but they hang ni bau Jisu pen keladur. Pipuli na gani ga ktien ga jong Blei wang shisha nga ong ame men ba medang kna medang samla medang kna me pan po la ga singkai ban me yat kai kat chaga ba meman medang ye Kynduh yang shisin medang yat kat ba meman melen ro me melen nga me yat me pitar me le ka chat pagajat hendrai menta ba melarang ba menta ngalai Kynduh biang bat message sin kajing sngal tho jong me yanga kam dai shu kum to menta me sham yanga bang dai u Jesus Christ khon jong Blei ubalami pat but menta gasngi wang ini giktian wang menta ba melarang ba un one way ka ba krani o mense makon un one way un pan po imena gasingkai ka ba mot un yalami met mai but un ba ya me shaga jaka kaba mem kwa ban let nga kwa bangan hikai fi ga tak ndiat ga di gapor ubrio ube Kynduh Blei arsin ngani thu fi unum paidien shu no try ha ga jingem pet baha badan preng jong fi Kynduh Blei tang shisin lani dan preng jong fi pat Kynduh nga kwa ngan ong igini gktien lada pi klam Kynduh Blei ha ga jingem kadai ga bama bat lada fi Kynduh ru wala iksana ga jing sham ga batang shisin kadan kam ga encounter kadan kam ga jing ya Kynduh bat u Blei ka ba ar ka ba lai ka ba sau sin lana Blei I ibet fi ya ka ban I lat fi Kynduh you Blei ga ga ba kraw pal lat ga jingem bat nga kwa ba Pynkhreh eladi what daga ni jingkran man daga ski balai pimong try nga kwa bangani shambyang bat me ngan ongi pingini gktin lada fi shambaru Blei pinui kan kalalut karukom perkhat jongfi kan change lut kada no jongfi kan kalalut ka jing em ka jongfi baraway pin sngo tho you Blei na fi Kynduh you are license ga jing em dai na ga daw nga krani ni ga encounter ga ni ga jing sham kata kan ga jing mat ka shisha ka ba fi da sham you Blei ga jing em baru Petros ga ni sngi udah sham you Jisu pleng nyo benyanga pleng i benyanga wat langala len pleng try me klempen ramyanga habang paidien me habang len me khmat tu kentai pleng me klempen ramyanga wat langa shongling ko je galing me klem ong ai ga ta try hade me klipen baninga ga jingin bat ga de ta ka ba kta yang try ban ga no benong Petros ndau perkhat you Jisu baga ktien jong ukarung baga penkala dori u bat menta ga sngi Petros sngo fitip gani ga liang ga bakhat do ubo Petros shong but nang ni un long fit ya ga Pentecost ubrio ube Kynduh you Blei arsin ulang fit ya ga Pentecost ulang fit ya ga bor jong Blei tagadaw nga kwa nang fi dan shibon ki brio gini gisngi ki bakwa palat iga banyo bor manyo iga no Blei lada fi klem dan ke jing Kynduh Blei ga bishisha finomyo even long fit iga bor ga jong Blei ga jing ngi don kama gini gisngi ki brio ki ba angnot ki bam le ai daladin re ki ba apbo Blei uni shambat ki ba wat yo Blei bagini shambat utrai nama lada fi shambat Blei fini iga na ga jing kala don ki brio ki bisno khan meni Kynduh ki brio ki bisno tanat meni Kynduh ki brio jong Blei ha ga ta ga de ga don kam herikan mau ka ba kham don coming iga dei balei pim duai na do ta gisni menong try nga kwa ngani Kynduh shisha bat me khnang manum slam ngan pni fi go ga nongrim na gktien ga jong Blei hagani ga par khnang manum slam singap ngan pni fi na puli ga gas ke kitab Isaiah nagalenong ko ba henriu le si don preng jong pi marson akom tapila tip renga kwa pincha skor ngan pni ga ni gktien hagani ga par singap hangan pni fi da puli ga kitab Isaiah u Blei ula khat yo Isaiah na do galenong ko beningkong lanom da pule hene Blei khat yo Isaiah na galnang ko bening kong mulong prophet juga jait mi Israel baru dairu prophet ubakraw but ndahabaw Isaiah ula kren ge jait mi Israel ula ai ka warning ula kren ki eke be ge jait mi Israel kat ko mau Blei pen pau but udah kedaw ge jing bakla juga jait mi Israel kadan ke por ga baw Isaiah penan kam na tin kordet ge jait mi ko be plea o Blei ber ki Blei tau but pipuni ge ta u Isaiah kren bet kumta but u Blei yo Isaiah baka jing shakri ge jo kampat biang tang na marbau
uya Kynduh si sen bar bu yo ke jing khat no Blei na pi pule na galanang ka ba Henry u khat ka bening kong kong ha ke snambos im uzaya ula yap ngala yo I yo try ngan bu ding tien ha ke snambos im uzaya u yap ngala yo I biang yo try si sen ngala ban ong kumta u yo I biang u yo I ke beneng u yo I ke khat ka bali ke jong try ba la pen kintiu ke jan chimpiar ka ba pendap ke temple but ki u wei uladon u yo I hang tu ke serap ki bala yang haneng jong u wei dan riu tli ki tap nyang de ki artli u tap lagi khamat de ki artli u tap ki jan ba de ki artli u her wei pertah wei par buang bu khoj u try ki pa ke Kynduh baro ka dap de ke buram jong u ki Nongkren jong ki khirdap ki la winru na ka jing sawa ta ba pertah bat ye ke yeng la pendap de ke tedem ngakwa pin ngap ai ke ni ke ten Balei Blei pen I biang ke ni ke ya ke ni ke beneng Balei Blei pen I biang le di bat Balei bo I zaya u shem biang yo Blei ni ke por fitip ke ni ke jing shem ke jing Kynduh ke jing yo I ka ba khrau palat yo I zaya but ndau yo I ke ni puli na ke Bible uno brio bi shem Blei pi shem Blei ning kong kadang ke jing kala ke jing em ane ne pi shem Blei ha ke baar fini I ke ni ke beja pet nda ba I zaya u yo I yo Blei ha ke khat ke besan u Isaiah u perta angshu ye ki brio angshu kordet ye pa ga jait ben Israel u klem ang kordet ye pi klem angshu ye ki wei klem ke dau ktisho en rei mentanda u yo I yo Blei ha ke sen ge baar ngan angom ne ndau ye Kynduh Blei such sen ha ke khat ke besan uang kordet yang namar nga ubrio namar nga layap namar nga ubrio betingit keremyang sentur bat nga syang apa yang pailang betingit keremyang sentur nabaki kmat janga gila yo I yo sim utrai jangki pai pi kata ke jing kerkhu kata ke jing mentoi kata ke jing keren ke bang kuangan ong ifi lada pi Kynduh yo Blei tang si sen pempat skau tu su tau kadang long berngat ke jing syakri Blei but bun sen gidan ki brio ki bala IT makanaro ki ba ke ktien jong ki gede ke pen mong ki wei ki ba ke kti jong ki gede ke ba kedau tang ke jing ba kla jong ki wei ki pedang yo I be tang ke jing duna jong no ki pedang keren be tang shipang ke jing long jong ki wei ndai ken mau ye gene ke jing shisha uno brio ube ye Kynduh arsen baro Blei but ube yo I ke jing crowd jong Blei ube yo I ke perfection le ke jing janai jong Blei ube yo I ke jing khot jong Blei ngani thu pi u Blei ulang kum ke yit kmi ke crowd ba ba pi pek ke jing crowd jong Blei kan pen I ke weakness jong pi ke jing tlat jong pi but kan pen I ke jing tlat jong fi ba pi long tang ke Kynduh ka bam dan jing mentoi eru em but hang ne ngan pen I fi ba bon sen ngi shakri yo Blei ngim snel tho igini aka ngatwai men tag ski bo Blei un penlong evi ba pinong try a Blei janga men tag ski ngam hun try mangan chi dana gani niam ngam snel tanat mangan chi lejing sengum ne ngam khwa gani jing im janga kan chi long sa kum ne try ngam khwa shu ba gani jing im janga kan chi yo I me tangkat ne pen pau ya la dia ngatra ai ngani yo I bhai me try namata ka ba yo I yo Blei pin yo I la de tagre ke ktien ga banga kwa nganong evi uno brio ba jing sarang gadang dana ga jing em deibo kleme Kynduh bun sen yo Blei lada piyad baru Blei but pi jan show Blei but pi Kynduh yo Blei malaga por pin yo I ba ga jing em jong pi kam long setia ka ba biang pim dan ka no ka ba biang dan ki brio ba kren krau kren men kren sarang nga khwang nong pi ka dau baro ba pi kren kum to ga dei ba pi klem yo I ba yo Blei lada pi yo I yo Blei pinum condemn ki way lada pi yo I yo Blei pinum ka dau kti ki way lada pi yo I yo Blei pinum yo I ki way pin yo I la ga jong ka jing duna bar kita ka de jing kerkhu bangi sham yo Blei bon sen ga jing pi nga yo I yang nebo Isaiah mudurte shakhmat u angkor det igiway ndai menta marsini I Blei u I la ga jong jing duna ba de ka bang khwangan ong pi ai ba ga ne jing kran jong am da gisni gede bangan syukran ni pinang ne kat bala ngan pen I pinang ne ba pim num hun la da khlame Kynduh yo Blei ba pinum hun la da pi Kynduh Blei tang shi sen ga jing em ba pin Kynduh Blei da ka ba pi ya Kynduh mala ka por ba no try ai lat dia nga yarap yang try yalam yang shams ngau bahai yang try bangani Kynduh biang bat message sin ngan ori fi ga ni ga po don pleng jong fi shakri Blei pi pa ga jaka ga be menta
Piyat baru Blei, pi klempoi sino pi sakut aga juga label. But piyat baru Blei, POE baga jing jong pi ke klem roy, pi pai ke jaka ke bam sut tau. Kadau ke de tangkene ke Nongkren ke banga ong pi ladangi klem ya Kynduh bahayo Blei. Ngan ong bet fi finom sut tau, ya ke jing ke jong fi. Ngam dan por ngan pen ke brio jong Blei na ke Bible. Ngam dan por. Hendrai ngakwa ngan pen fi menagasngi. Baka dan kamingi bangi day bande Kynduh shwayo Blei. Nginom de bene Kynduh ning kong ke niam. Nai Kynduh ning kong ke jing shakri Blei. Nai le shwi ke ning kong ngakwa pen mai la di daga pi on try ngakwa ngan shem shwai me. Bangan da kelaka bamot ngan da shem yo try. Jisu ang unikadimas haga gospel ke jong IOANNIS nong balai wang. Shisha shang ang me lim da khapat yo brio naga na mensim. Unum yo alech ke himau Blei. Wang arsen ke tien baduang lim da khapat yo brio unum yo ke hima ke jong Blei. Unum yo rong but unum yo ka bakren ba unum sngo to yeru unum poiru shebneng. But de na ke dau don't come your way away. Ba de ban sham shisha yo Jisu but de tang shi sien ba finisham. If you don't come ban ya sham yo Blei. But ngai ngo yo Blei ba Isaiah ne nda hadien ba ha ke sien ke ba ar ba ye Kynduh yo Blei ba yo ke jing khoi ke jing crowd jong Blei. Yo ke jing tingit jong ke shintur ke jong. But ngas no buram yo Blei bo ai hukum yo wene ki angel wang shimdo ngading na gaduan kenta ke shintur ke jong. But ndaw la kenta ke shintur ngas ngau tenat ini ke tien ba Bible kong habala kenta ke shintur lapen khoi ke pop ke jong. Pimtep agini ki sngi ngi alap ke tien ke jong Blei. Keren ke tien ke jong Blei. Don't come to you nur ngading ban kenta la ke shintur ke jongi. Nama teng keren ke tien ke jong Blei ngi keren persai ki wei teng pen mongi ke brio teng keren ke brio sini stairu wat ladang ila shakri Blei ngadang dan ke tien ke pen si ke bobon ke pen no men sim ke pen diau ke pidang keren ke jing duna ke jing bakla jono jong no ngakwa men ke sngi ai Blei un pen ke jing krau ke jong usa jisien ba pen yo ke jing khot jong o ba pen yo ke jing duna la jong ba Blei un yo pen khot ke shintor vitep hang ne ke de banga laju keren banga da pla banga pule ne ke Bible ba Blei pen khot ke shintor bat ka pop brok away na ke jing jong Isaiah ke khot pimtep bala ke shintor ke khot ka met brok away ke khot la ke shintor ke khot ke jing brok away ke khot ba dai na ke te daw kani ka wan nda haba pi Kynduh yo Blei ke sien ke baar kita ka de banga kwa ngan pen fi ke ni ke por ngam dan shibon ke por ngan kren renga kwa ngan pen fi mena ke sngi ba ka ba Kynduh Moses sien kapenlong yu uba unia keren baru Blei unia keren shibon hari haga jing Kynduh ko baar Moses uklem ya keren shibon hari haga jing kelador haga jing ke jo ka jing Kynduh jong Petros ka beningkong kadang ya lam yu uba undang len yu try hari haga jing Kynduh ko baar ulang fit ya ke Pentecost kata ka de ka bengakuangan keren fi haga jing Kynduh jong Isaiah ka beningkong udang kedau kti ki wei hari haga jing Kynduh ko baar Isaiah yu ke jing bakla jong kata kan ke de ka jing shakri Blei unono brio ubayo la ka jong ka jing duna unono brio ubayo la ka jong ka jing bakla bau yo la ka jong ka jing plat undai brio belong fit na ka benta ka jing khat ka jong try de na ka daw pipuli hang ne bau Petros yo la de Moses yo la de ka jing klador but hang ne Isaiah yo la ka jong ka jing bau dan ka jaka ka ba tingit baru Blei pen khot but de hang ne bau so yo snau de ki skor bau Blei na benang but bau Blei khon bau Blei men se ma khoi wang yini kiten yanungin pa but manu ban late na kabental jengi but de hang ne bo Isaiah wang pa enga tra la da pi perkhat ba nadung lenong ka kong Blei la pa yu bo la late re kene de jing pa ka ba ar Balei menta da late ula shai un pa shi ke jat ben rego be un pa kren shi ke brigi pom tres ngab yu hendrai na mar bakala dan ke jing kla ka be shisha aga jing jong Isaiah ula ban ne shi ke jat ben rego be le prshalo pinla ban shakri yu Blei pinla ban ya chkhmat ba ke jing pinla ban ya chkhmat wa ke jing pen ram pinla ban ya chkhmat ba ke brigi be kren sne vi pinla ban job lot ba pinum kren sne wi gi wei lada fi Kynduh ke sen ke ba ar but pinla ban job aga jing ke jong fi dai na ke te daw nga khwang an ong fi ngas ngo benut ngahap an pen kut no ni ke jing kren hendai dan shibon ba na ke Bible ke brio ke be Kynduh yu Blei bon sen u ya ne su de bo bot yu try ke te ke jan u ya beru Jisu shong shania ke shadam ke try hendai bi puli ke Bible na bu sha pen ringgang par shi ke dal nang Patmos bandau shong marway ya pedang ke jaka ke marway u Jisu wan pau ke buram ke jang o den bula mi pan wa ngangalong bala yap ne mentanga chi ke babam jukut but u ya anes u yap ler u
yap le Ramadan kulan de pelup bat u yap le rabu yo iu trai bat ke change ke jing em ke jong IOANNIS toy ke kitab jing pen pau fi ki nugi brio ke be kendo arsen laisen iu trai ke brio ke kraw ha ke jing ya lenti ke jong ki bat khat do e ngakwa ngan wan ra biang ke ni ke kerteng ke banga ai kerteng ke ni ke por Pynkhreh ban ye kendo baru Blei jong fi kata ke ni ke khubor ke banga kren nang ni fi lada fi kendo Blei shisen ke penkelai ke jing em ke jong fi shakari utrai rewele sakut tangan ta ye kendo biang baru Blei se sen za arsen kan change ke jing em jong fi baro but fin long fit na ke ke jing shakari ke jong trai but ngakwa ngan ong fi pinda pulena ke kitab is ke kitab jing pen pau tong ini pule na ke kitab jing pen pau lesingan chukran lingkot na mangamdon porsho ngakwa ngan ong fi ke por ke de lenong ke ba lesingan penkot ye ke jing kendo ke ba khatdu ke jonga ba ke jong fi tong ini pule na ke kitab jing pen pau ke lenong ke ba arpau ngan pule na khat ke ba khatway ngap ko ong ne bat ngalayo i ke khat ke ba li ke ba kraw bat yo to ba shongalor jongka nakhmat jong ba ke kendo ba ke benengi pet no tiya ke jakam shim la sham shu yiki bat ngalayo i ke ba yap ke ba red ba ke ba kraw ba ke de yang nakhmat ke ke kat bat la plate iki kitab bat la plate iki wepat ke kitab kabalong ke kitab jong ke jingem tela bishari kita ke ba yap na kita ke ek eru ke ba tho ha kita ke kitab kar ba kum ke jingle jong ki ka duria wala aino ke ba yap ke ba na ka ke jing yap ke hedes ke la aino kita ke ba yap ke ba na ki tela bishari wepo we baro kar ba kum ke jingle jong ki bari ke jing yap bari ke hedes la bret ke ke pung ke ding ke ni ke jing yap ke ba ar ke to ka pung ke ding ken te jari bom shim la sham bala tho ke kitab jong ke jingem la bret u shagata kapung jong kading ngakwa pin singapa ka jingi kendo ka baning kong ka pin kalaba mot ifi ka jingi kendo ka ba ar ka change lo de ka jing em jaw fi long fet ka jing shikri but ken ma way po weighing in hap ban kendo yo Blei ha ga sngi ka ba khat do ka jing bishar ka jong Blei nakata ka down de pipule bahana ka bible ka ktien ka jong Blei ka dong u ay bala ban yang ha ga sngi jong ka jing bitar ka jong Blei lada piklem ye kendo ke sen ke bening kong compare wala fi shakri Blei kat no pin hap ye kendo ye gene ke bakhat do lada piklem ye kendo ke ba ar lada klem change ke jing em jong fi pin hap pai shane ru ke bakhat do andre lada fi ladi shambala ye ke bening kong bala da pila sham shisha baru try ke bar but la change lo de ke jing em jong fi but pi shakri yo Blei kene ke jing kendo ke bakhat do kam day yang aba de fi na mari ke brio ke shakri she try ngene kendo baru try ke jing rong no ngene me kendo ngene ke jing bitar ke jong Blei but nga kwa ngan ong fi ngene ke por la da pi kiar na ke jing kendo ke bening kong ke ba ar ke balai fi ne kendo but kene ke bakhat do ba long ke ba itiang ban yang khmat jong no Blei balong ke ding ke ba bam do na ke ta daw nga kwa nong fi ladak pi kwa ban laj na ke ke jing bishar penram ke jong Blei ke pertai brak away se dujok balada nunu bam shambala tho ke kitab jong ke jingem la bread yu se ke ta ke pung ke ding la pi kwa ban laj na ke ta nga kwa pinan ke jing kendo ke shisha baru Blei ningkong ba ke ta ke de ke jing la ke bomot ke shisha la da don peng jong fi yang ne pimpat IT la ke jong ke jingem empat ma be ke pop ke rim jong fi pimpat laj na ke jing tim ke jong adam ke jing tim jong ke hukum nga kwa ngan ong fi pidang hab ke jing bitar ke bakhat do ke jong Blei handai la da fi priang yu jisu bat la da fi terang ban shakri bat ban ye kendo baru Blei kambon sien ha ke pertai ha bi shakri tra on change lo de ke jing em bat la da ha ke ta ke sngi nginginum yang ha ke jing pen ram namar ngin poi baru try ke jing rong no bat un ai bainong ke jing try ke jing ngatwai ba ke jing kran jong am ta ke sngi kana ke jing khui ke jing em jong fi ba fi da mi nang ne ba fi da ngap ni ke tin ke jong Blei da fi let no na ka blip ye ke YouTube ba ba fi duai lang bat nga ke por nga nut ban ong nga nget ba wat ling ba ke jing kran jong am ta ke sngi u Blei un ye sham bat pi ha ke por ngan duai no bat nga kwa shwa ba ngan duai ngara lagi kti nga kwa nganong fi pimtep u jisu adu mata ke sngi udang kene lagi ban khat ifi ba wala da fidana ke jaka ka ba pila bakla hadu katno Blei udang la ban sham bat pi bara ba fini sham ru try la da dan gnu ga addiction la dan nu ga pop la dan nu ga berim wat ke jingpang ga met jo fi kan kialut la da fi sham ru try bat ka babut nang tau try nya lam fi na ga we ke jaka bat kan dan ke por ka Blei uni sham biang bat pi
ai minta ke sengi Blei ni shambat pi haga rukom ka bo Blei kwa bat nga kwa pin terang bani Kynduh baru Blei ba pin light ba pin yang haga ni ke cat bishar ka bali ka ba kraw ka jong Blei haga ba ke heades kan ai ke ba yap ka duriaw kan ai ke ba yap bat on plate ke kitab bani ke kitab jong ke jing kane ke dei ka ba snoma ndre nga kwa ngong fi lada fi kwa bani Kynduh baru Blei tang haga ni sen ke beneng kong kane ke lat balal fi kwa bani ai baru Blei bani Kynduh baru try ni ke pertaiga ba umpat wan u Blei kwa ban pen pau dia fi malaga por tangin lang ini duai bet fi ni ke por bat kat bangarang duai nang ni kwa pin pai show try ai Blei un ktai ke dot not jong fi shame ke jing penem ai kan khat lot igitu ke jing long baro but change shisha pen kala dori laga jong ke jing ai ke jing sham jong fi baru try kan pen kala dori fi tangin ni duai bet fi haga ni ke por ko try na ke jaka ngara lagi ktisha me Blei ngala kren chapang ke ni jing Pynkhreh bangini Kynduh bat me Blei ngatwai bagini ke bang kren ta ke snigan Pynkhreh igini ke brio bagin la bani sham bat me Blei dan preng jongki ke try Blei ke bampat ji Kynduh bat me ki bag jing jongki ke dana ke jaka ka bam sngo thau badan preng jongki ke bakhlempat mat ige jing penem ai ku try men ta ke snigat bangadang duai nang ni bag jing pen Kynduh ke jong mensi me khot kan long yeki bagini yo bani Kynduh bat me Blei bagini yo i bahadu kan no me iet yeki ba me kwa ban map ige pop ke jongki ban pelat yeki na ke jing sneo baro ba men penlong yeki ki khon ki jame ban nge try ro Blei be iet yeki ni ke por ku try la dan preng jongki ko pa ki bala mat yeme ki bala sham ke jing penem ki bala Kynduh bat me ki ba mela map ige pop ke jongki andre men gi dala ga jaka ka behar haga jaka jong jing no man sim haga jaka jong jing khon ga jing le bat kim sngo thu shu e ga jing ya nen ti ga jong ki ngat wai ba mani Kynduh biang bat ki men ta ga sngi bakin wat biang ni me Blei bakin sham biang me namar ga jing Kynduh ka ba ar ka de ga jing Kynduh ka ba penjana e ga jing shakir Blei ngat wai men pen thamai biang e ga jing law man sim jong ki da ka ba me Kynduh biang bat ki ken tribe e jonga ban ngat wai ko pa bangin light na ga de ga jing bitar ga jame bangin hapan yang khmat jame ga ta gisngi ba menum pen ramingin re try ngin don lang bat me ga ta jing rong no Blei try ngat duai yakini gi brio baro gi ba yo sngo men ga gisngi ai ba ga khubor ga bang kren shapang ga jing Pynkhreh ba ne Kynduh bat me Blei try kan da long pa ka ba imma ga do no jonki ba na du men ta gisngi kini sham shishai me wat ha ga ni ga por Blei ktai ga do no jonki ai kin kala ka ba mot ken pai shame kanan ga jing pen light ko jome men da gisngi bat kini sham bat me shisha nadu ga ni gisngi lingba ga ni ga jing kran ken try ni ai lot shame ga buram ga jing over ga jing ro ha ga kerteng ga jong Jesu bana Nazareth ni duai hallelujah amen but amen to Blei un kur khui fi ga ni ga por ngada nget ba ga ni ga jing kran kan ya rap fi ngamla ngan wan ra lut ye ke ga bangamut ban kran harai kat tu ga ni nget fi sngo tho baga don kam ke jing sham ke jing Kynduh ke jing mat ke beshisha yo try haga jing jingi malaga por to Blei un kur khui fi ku Blei jibon fila fin subscribe in ga channel but fila ban share ba ki way but pin la ban yo e ne malaga Sunday malaga por banga polite what gitu ki audio message ki banga polite malaga por kala ga jing kur khui fi ku Blei jibon Blei un kur khui fi ngai baga ktien ga beplia sngo ha ni ga por kalong ga jingle khu ya ga jing im ga jing phi pat kalong ga jing bam che ga do not ga jing phi ga bepila ban ya lenti man la ga sngi ha ga jing im ga jing phi ngai khlem ga ktien ga jong Blei nginam la ban jam tang shi san jam ha ga jing im ga jingi nai de ga ktien ga jong Blei ga ba ya lam yangi nai de ga ktien ga jong Blei ga ba long shisha ga sharak bat ga jing sha ya ki kijat ki jingi ngai ba phin yai pet ya ga ne ga program man la ga tiyo ha bangi pelat ya ga ne ga ya ga ni ga jing shakri bat nga nget kan long ga jing mentoy ya ga jing em ga jing phi bat ya ga yeng ga sem ga jing phi ai bo Blei un kur khu ya phi ko Blei shibon